Ngi pediang sobhai phi baro sashi sen shakani ka Bible study lingba ka Good News TV. Kajing ai kublay phi baro haka kerteng ka bathiang utrai bar unong pen emjungi u Jesu Christ. Hakani kajing pule ngin kam shem ya ka khubor haka jing tho lani ka belong academic henry haka jing le lani ka belong practical halor kani ka phang ka banginya kran hakani ka por. Nginya beteng bon pule ya ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba khandai ka ba ya thu shapang ka tu ka kamba ka jong Jesu ka ba ula penpet ya ki khmat jo ubreu ubala khamat la ka khubor kalong kumno u Jesu long ka jubab ya ka jing dum ka batap ya ka jing em ka jong ubreu u Yohanes ngi penken mau u pendon kam dakwi ka ketien ki kamba u ong ki de ki dak ki banyalam shaka jinget ba u Jesu ulong utau Christ u khon u blay bat ba habadanget ngin yo ka jing em ha ka kerteng jong u ka bangi syam ka gospel jong u hi lanong ka ba arpo ki dekat lai po bat lai puwe kani kede ka benta ka ba lai bat ka ba khatlu jong kani ka jing pule bat ya ka banginya beteng na ka gospel jong Yohanes ka lanong ka ba khandai na du ki dekat arpo in real hadu sau puwe lada jaba kalong ba pidan hiyeng hasam pila ban say ya ki Bibles ki jong pi bat pila ban pliet na kani ka benta bat kan long ka jing ai jing man toy shibun ya pi ka jing tho shapang kani ka kamba kalong ka ba jrong bat ka ba kot shadu sau puwe tili ki dekat bat ka dan tang ka gospel ka jong Yohanes haki artli ki benta ki baladap ngila yo i kumno ba ka jing shitom ubreu ka penki ka jing sngos ne u Jesu kumno ka jing long jo ki senran ki ba yes ngotho bakla ya ka daw bala khamat la yu ne ubreu ka jing penshai u Jesu balai bala khamat la yu ne ubreu ka jing khot ban trei kat ba ka por ka dangdon ka jing mut haba ula pha ba unlet bata ha ka pungsum siloam ka testimony ka jong ne ubreu ha khamat ki paramarjan kajing tian bishar ki Farisi ha kajing adai bat ka sabaton kajing phla ki kme ki kpa jong utau ubala khamat la bat ka khatdo kajing phla utau bala yo khya kini gidi ki benta ki bangila dap banyakran lengba ju kini ki artli ki Bible study ki bladap mentangi nya beteng na kani ka dekhot ka ba arpu in real jokani ka benta kila ya keli pat te yo u ka ei ulale yame kumno ula penpet yaki khmat jome kani kalong hadin baki Farisi kiladap yakaban keli ban tokit naki kimi ki kpa ki jong unie ubreu ubala khamat la bat mentau ubala yo ya gajing khya unie ubreu ubala yo ya gajing khya ngila ban snguthu udon gajing nget ke basisur Superkat dangga tugat ni klemat mensyang ila ban ong ulong tang unong krong ubasyong harut lenti bat uba krong naki breu namar ba ulong uba matla menta uyeng banya tainia bat ki reu sait niam ki bakrau dang shipang udang syong harut lenti u breu bomlong e menta u ya tainia bat ki riu krau jo kaniam pila ban skoto ya ka jingkela ka bawan yau breu uba pediang bat uba yo mat ya ka jing thau thamai ka jong u Jesu don jubab da kawe pat ban ai kile akum ni khnang bakin yo kem lada uba tai pher na ka bola da patai menshwa bat kani ka de ka jing toket ka ba ar ka ba ki Farisi ki toket yo ni u breu gila ban modur ya kata ka jing jalan jong kata ka jing pendap jo kini ki Farisi ha kata ka por tang ban yo ban penrem ya unie ubala yo khya bat khamtam e ya utrai bat unong pen em jungi u Jesu Christ pi ka yesrim kumba ki toket ki bor pulet ngila ban ong yu nu breu ubaki suba baule baman yai kli ka jo ban yo ksai ban penrem lani ban lap ya gajing shisha kata ka kenhun ki Farisi
kaba persya yu Jisu kaba ongbet baula penken ya kesabatan. Bat kita ikun hon ibarat lese iba perkat kumno yo kamdai kumta. Bat kini kilai ron lang ta banya tokit ya uni ubreu. Banya keli ya kejo shikajo. Banyo kem daw. Yo kalat hang ni hang tai. Uni ubala yo kya ngi puli na kani kabenta. Don dakaway pat kajubab. Pi kajubab kajo uni ubreu bala yo kya. Kala ya kaban kentiu ya utrai Jisu. Lani kala banlong kajing penrem ya kata kabala pendap. Bat uni ula jit ya kaban keren ya kajing shisha. Kabawan ra ha kajuk kopor ya kajing kentiu ya kakerteng kajing utrai Jisu. Kaba ilengo bakini ki parisi kilong ki bamatla hadu kata-kata. Kimatla ha kaba kenjaman sim. Uta ubalong ukon ublay uyeng ha kamat juki penban kimyoi. Kataken kajing matla kaba shisha. Lese mangiru ngila banlong kumta. Bat kadai kapor ban kerpat ublay ba unya rap yangi. Kumbaong unong roisam. Tuyit yanga ablay. Bat tutip ya ka doknut ke jonga. Sengau syap tiang bayo ngiyayang mar persyak bat u Jisu. Lani mar persyak bat kikam kiba kerau jeng u. Bat ngem imat ya kita. Kata kalong kabama bat kaba sengau syap tiang hadu kata-kata. Kadokon kaba arfu nyo ka ong kumni. Ulay tu haki. Ngala ong hapi lamen henne. Tepim sya askor. Hatu balay piaman ban sengau pat. Piru piaman te ya kaban long kisan ranjong u. Habaladap rai penram lupa. Shwa banyo ini yo asgau ki sabut. Dale kumno ru mla asyu ban penkela. Bat kajing le ki parisi kelanang pen scam pen ban ya kajing jong uta ubalayo kya. Haba ukeli yaki piru piaman te ya kaban long kisan ranjong u. Kamut kumno gani kajingkeli. Kamut ba yala di ula ken bau day usan ranjang Jisu. Kapas ngo iya jado kata-kata. Uong yaki piru pikwa banyalong senran. Kumbalong mga. But kalanang ya chaprang kani kajing sutu. Kajong uniu brio. Syapang Jisu. But ke kaba ulong. Kajingja ha kajing jungi. Kadai banyalam yangi sya kajing long senran. Kadai ban penlong yangi kinong buat kiba klan bor kijong utrai. Bat kalapau ha kajing kajong unie ublayok kya. Ngan puli gini kidokot arfu prater ter. Kajing beteng ya kani kajing yakren. Anda kumta kilay yakren ben yu bat kilay ong. Me melong usenran jong uta. Handrai ngi long kisenran jong Moses. Ngi yetip ba ublay ulakran ha Moses. Handrai uni ngimtip nang no ulong. Uta ubre ulay tu badul ong haki. Kani shisha kalong kabada sengau pela. Ba pimtip nang no ulong. Haba ula penpet yaki kemat jonga. Handrai ngi yetip biang ba ublay sengau iki bapop. Handrai lada unu nuru. Ulang uba mani ya ublay, bat ubale eka monjong u, ya utaken usngo. Na mendang long kapertay, jiu usngo, ba unu nuru, ulapan pet, ya kikmat, jong ubala kamat la. Lemda uni, ulalong na ublay, la banle ay ruem. Kilay tu, bat kilay ong hau, la kaya me hakapop suda. Te me hikay mame yangi, bat kilay shop no, ya sabar. Kani menta kalapoy kajing klutar jong ki parisi ya uni ubreo ubalayok ya. Kia keren menta di ki kentian ki bakor ya uni ubreo. Kaba pala kalong ba kimnget hado kata. Layas riem kum kato ka benta na ka gospel umatayas ka boong ngilaya put jingput api te pimshim layashat. Ngilay arway sngosen AAP, te pimshim la sngosi. Laya to
Syapang kata kakam ka bakraw ka bau Jisu ule hakajing em ju uni ubrio bala khamat la. Kim ya skokmen. Kim ya shat. Laya thu syapang kajing skosen ei ju uni ubrio ubala khamat la uba barosh kata umla banyu i. Kim skosi. Kajing em kabam don shu kajing kata haka donut bat kamen siem joki. Kumban ong no toya le toya long kat bamon yang ngate kam kata ai. Bat bun sien kadika ni ki parlok ba ka ba penlong yangi bangim yo sngo shu bau blay Ukraine ka jing em jungi. Bat teng habang yo sngo ya ka jing alap lingba ki rukom bat kilat ki ba per. Kashu rong na koi ka skor kami no na koi ka skor. Namar halaka jong ka men siem ngi adep rai lupa. Banga tengan long bet kumni kumangalong. Bat ngim tre ban pediang ya kata kabawan hakajing em jungi. Kani ka juk ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka banding kong ka dekat bakhat wei ka ong ulawan syaki ai laki jong. Bat kita ki badai laki jong kim sim la pediang ya u. Dai namar kani baki ong Henry uni ngim tip nang no ulong kila ong. Ulawan selaki jong ong kaktian ka jong ublay. Henry kita ki badai laki jong kim sim lapdiang ya u. Kumno kita kinong ya lam niam kila le uni ubrio ubala yok ya. Kila ya keren klam akor yu, kila ya keren ben yu, bat kila ya kentat yu. Le se don na pedeng jong pi kiba mat ikiba kum kita kijing ya kendu. Pila ban ong ngaru ngala syam ya ka jo ka jing ya syam haka jing im ka jonga. Bat kala don ka por bangala syak keren klam akor. Kalau dan ke por ke bangga syak keren ben. Kalau dan ke por bangga syak kentat. Nak benta u Jisu. Lada kalong kumta pinyo men siem na uni ubalayo kya. Banyo i kumno ula jubab. Yakini ki baro ki balawan haka jing em jung u. Ublay udan ke jing it bat ke jing ai. Ya kaba unsa pen pau haki benta ki bakut jong kene ke jing jah. Wat do jing kermen. Lada pila syam ki bakum kita. Ki jing syam haga jing em. Wat do jing kermen. Sengap ya ka jing keren jong uniu belayok ya. Ka jing skutu jong u syapang ka jing trei ka jong ublay kalong ka bapela. Uang ka ni shisha kalong ka bang ada sengo pela. Bapi pimtip nang no ulong. Haba ula penpet ya ki khamat jonga. Ula ong kumno pi ki ba em hakaniam pimtip. Ukli jingkili yaki penban. Kumno pi ki ba puli yaki kot komentari pimtip. Kumno pi ba puli ki tu ki kot niam ki berban bah pimyatip. Tip penban manga ubadang lung. Bat bon sin ngila bandon daki senam bat ki bon post nem hakaniam ngila ban ong ni ngila ban ong hakabalang ru. Henry kajing tip at kajing skotu jungi utrai Jisu kadang long kaba malu mala kadang long kaba berngut. Bat uni ubriu ubadang syuk pediang yu utrai ula ban skotu kambha bani kita ki parisi ki bala em hakaniam ki ba yatai shpang ki kamniam ki ba pech pang ki jing tho ki ba khuit na koi kesngi shakawai pat Henry kimla yakaban yo i kimla yakaban yo sngoto yakane ka jingja kabala ja hakmat joki toy uni udang long ubadang khlung ka jinget kambaong haka gospel umathayas naka shintur ki khunlung bat ki badang bun mela penjanai yaka jingero kajingero kami nikini ki badang shuyo mat yu Jisu kumbaka pau kini ka jingja bat om na kita ki bala imbon postnem hakata ka baki ong kadiam ka jinget ya ublay uba em bat kani kalong ka jingja ka bala ja hakani ka por ka dekot ka balai pusan ter ka ong kumni u Jisu ulay osngo bakila shop no ya u shabar haba ula syamti ya u ula ong ha u menget ha u kon ublay ti ulay tu bat ula ong ulong u ay ti ko kenrat bangan yo nget ha u Jisu ula ong ha u
melayo iru ya u. Bat utau bakren bat me ulong mau. Te ulaong nganget ko try. Bat ulamani dem ya u. Uni ubala sa shop no sabar. Ubala sa be, ubala sa kentat no naka sinagog, bat naka temple, menta uya siya marmet bat u Jisu. Nado pula mat e gajing penkia, kadai hado menta bau ya kendo marmet ya u Jisu. Shwakani usyu asngo tang kesur ke jong u Jisu, bat usngo tu ikita kijing le kijong u. Hadin bala kentat ya u naka sinagog, naka temple, usyam ya kikti ki belapan piar lupa ki jang utrai Jisu. Ban kedop yu, ban eid yu. Kajing kemen utau belayu kya ban yu sngau ya kikintien utrai ki baong melayu iru yu. Bat utau bakran bat me ulong mau. Kalong ka bakrau do kata-kata. Kajing kemen kajong uni ubriu. Menta ngilaban ong ulawan full circle. Na do kata ka klip mat ka bau ya syam bat u Jisu. Bat menta haduk bu na yang markmat bat ban mani ya u Jisu kum utrai bat u ble. Ka basngu it ha ladang ipet ya ka jing nangkiu ka jing tip jong utau bala khamat la ya u Jisu. Ha ka baning kong ha ka ni ka benta phin syam. U ong ya u Jisu ba u de u brio. Takot ka bakat we. Andala dab nang ta kat badang yat kita kejing keren, ula ong yau Jisu bau day unong ya tuk lupa, katakot kabakat nyo. Kam singkot hang ta, andala ya cucu yakini katakot, uong kumno, uong ngadai usenran, jau Jisu, takot kaba arfu nyo. Bat kam simlakot hang ta, uong cucu ulong na ublay, katakot kaba lai fulai. Nang ta uong ulong ukun ublay kadakot kabalay pusan. Kani kajing nang kiu jong kajing sngau tu kajing tip kajong ni ubriu balay okya ya Jisu kalong ka pala do kata-kata. Bat kalong ngasngau kabangi dan kaman pertubut. Bat ru ban yit yeladi. Kajing sngau tu jong ya Jisu kadai tangkum ubriu kadai tangkum unong ya tu lupa. Ningi sngau tu yu ba ulong unong yalam bat ngilong kisenran ba ulong na ublay ba ulong ukun ublay bat lada kata kajing sngau tu kadang sakut kumbang sngau tu yo Jisu ba ulong ubriu kadon kam yangi bangin ya khore ban le na kabantaban penbet ya kata kajing duna kat bakapor kadang don kalong kabas ngau diaw ladang yalet ban mani blay man la kapor dangi rong si kijaka mani blay man la katayo bat baga jing tip jungi ya Jisu kalong tang kum ubriu le tang kum noi tho lupa nginum yo amat ya kita ki jingkerku ki ba kordor ki ba ngila banyo habangi skau tho ba ulong utrai bat ublay ujongi kambun sien ngisakut haka jinglong kunlong haka jinget kuba upol haka shiti ka baning kong jung u shiki koren bat habau batai ya ka jinglong jo kinong koren haka tu kapor ong ki kunlong hau Krist hatu ngilong ki kunlong hau Krist haka jing ubriu ka jing aine ka alam sha ka jing itu bapurayu Jisu ba ulong ukun ublay uniu bala yok ya umshim la shat kalayu Jisu ban pelat yalade. Bat habau yenga kamat joki Parisi ula tip lupa baun sasha shop no sabar. Bat haga takapor ula ban perkat ngalayo ya kajing penkia. Mensyua ngalong ba matla mentang ngalayo pet. Nganda ong kumno ru kania kajing yo pet kanne ben. Kanom kelasyo. Ladang akren artetien. Ladang akren kelan sepang Jisu. Ngan long hi ubriu belayo ipat bat ha juk kapor kin pediang yang ha ka sinagog kin pediang yang ha ka temple kin pediang yang ha ka imlang salang tikum ta lada ngashat kalayu Jisu ru kam lele handring isco it ba ka don kani ka jingya ine ha u ka jingya ine ka ba kraw do kata-kata balong kat balong
ya ujisu te nganu set kala lanu ru kata ka jinglong loyal ka baki ong ka jinglong bayai ne ka jinglong ka bakongo ka burom ya uni utrai ubala ai pat hu ya ka jing em kam shimlak duna watang kendiat ru wat hapedeng kini ki jing tenjuk ki ba meding ki bawan ha ka jing em jong u ka don kam ka jing ya ini ka don kam la ngidon ha ka nu ka jinglong nomor ba hakani ka perthai nginum la ban yo ya kata ka jinglong ka bajanai bat ngidon kam nomor kata ya ka ban ya ikso ha ka keti ka jong utrai Jisu ban syak kentat nya ka senego ha ka tu ko por kalong ka bamla mudur kalong ka ka ba daya ya surok ru hab pendam ki khamat kibriu kinya kedau keti kibriu kinya keren ki kentian ki baharu kom handrai ulajit ya ka ban sya ya kata nakam ta utrai kedakot ka balai pu khandai pat saupo u Jisu ula ongte ya ka jing bishar ken nga galawan hakene ka perthai bakita ki bamyo i kinyo i bat bakita ki bayo i kin long no ki bamatla ki bana ki parisi te ki bay don lambat u kilayo sngo i kini ki ek eru bat kilaya keli u ngiru ngilong te ki bamatla ngiru ngilong te ki bamatla kilaya keli ki parisi don ka sur ka basngoram hapedeng joki ya kini ka por haba u Jisu ong ya ka jing bishar ken nga ngalawan hagani ka perthai kelapan kendet ki babon ki bayo sngo bau keren cepang ka jing bishar hatu uni u Jisu umdei bawan naga benta ka jing i ka jing isnei ka jing map ka kata ka jing bishar ka ba upen sawa aga ba kum kani ka por hatu u Jisu umsim lawan naga benta ka jing sok bat ka jing sok sudah na dong syadong ho yu lawan nam ta kata ulawan nam ta ka jing i ulawan nam ta ka jing map ulawan na ka benta ka jing isnei handrai ulawan ru naga benta ka jing bishar u Jisu uwan ban penyaklat yaki banget bat ki bom nget haki gospel ka paushai baki don bet kini ki arkan hun unyut bat ukau ki blang bat ki langbrot kalenti ba keluat bat kalenti ba kim ki don bet kini ki arteli ki aka ka jing bishar u Jisu ka ba ukran hang ni ka penyaklat yakini ki ar bat dei namar kata ka daw ngimla ban syong sengan hakata ka bangi ngi re tengan haka niam ngi re tengan haka jinglong dekot aka balang namar u Jisu yo i ka dot nun bat ka don kata ka por jong ka jing penyaklat kani ka benta ka kren ru syapang ka jing don kam ban yo i ka jing duna habaki keli ngi ru ngi long te ki bamatla kalongkum ka jing pensisya baki longkum ta handrai kim sko thu don ki briu ki bla telot ka jing yo i haki khmat penban kim tre ban dengit khmat kiale ban yale persya kata umyo isu ikidak ban pej ban puli handrai don hapedeng ka jinglen ba umyo isu kiale ban penpau baki biang handrai kim biang teng is ngosep tieng ban pediang bang ilong ki briu ki badon kam ya ka jing dot don kam ka ba kraw jo ka jing penkhia but hakani ka benta ka jing yo i kat no ka penlat luit yangi habangi la ban ong trai Jisu ngadon kam ban yo imat haka bakin jaman sim kani ka laru ban mut trai Jisu yarap bangan la ban ple ki khmat ban yo i ya me ngim don bor ban ple ki khmat ki jungi ngim don bor syo u Jisu yang ha persya jungi ban ngim la ban yo i ya u dakani ngin ya penkut no ya kani ka jing pule ya ka lenong ka bakhandai ka gospel ka jong Yohanes ka ba ya thu ingi shaphang ki jingja jong ka jing penkhia ka jong Jisu ya uta ubla khamat la kalalong kalenong ka bajrong bat ka badan hakashi bun ki sembo jing perkhat ki ba koridor bat nganget scam
Balang baju kini kilay tayo, ngilayo ban lum, ya kisong gijongi, kibanlong kijing bam bakin zaman sim, panginang la ban yat siya prang. Kakubor pedeng kani kabenta kalong, ujisu ubawengno, ya ka jingdum, hakamet, bat kamen sim. Kapauru baka kam ban pelat ya ka jingdum ka bakin zaman sim. Dai ka ni kabalawan ra ya ka jing telat, hapedeng ki banget, hakini kisngi, kipor ki bamenta. Uji suong nga ngalawan bakin yo ka jing bakin yo kerhai ya karu. Tu blay kerku ya pi baro, bat unang ri unang kedup ipi hakipor ki banwan, tungin ya duai. Ko kpa jungi bahabneng, ni aingu ya me balam baju kini kilay tayo, ngilala ya kaban puli, ya kani kabenta, naka gospel ka jo yones kalandong kabakandai. Kaba ay hangi ya kadur, kaba dap, kaba pura ko tribe it. Sapang ka jing le isnay ki jome, ya ubriyo ubapop. Pat atray kan raat babaha, lingba jo kani ka jing puli, ngilala banyo ya ka jing hikay kaba kordor ko tribe it. Kumno ngidon kamban le, banyo pediang na me, ya ka jing kerku, jong ka jing pen bat ka jing pen kia. Nang yarap yang ikan raat, kan pangidang ya saprang, hagi ikis ngiki por ki banangwan. Bangin la tribe ban long kamelo bat kajing syai hagade ka perthai kum ki brio ki balayo mat ya kajing pen ka jome nang kersan bor yangi pato nang le isnei namar ka kerteng ka jo jisu ngi duai amen.